Ngene doai. Atrai babahangi ayu ime. Bangira ia kini kamit ke bakordor. Kamit jing kawai jing ruai. Ngilio snow ni jing ruai ki badai mensin. Ki jing ruai ki balong ke jing penki iki doonut jongi. Ban ring kam jam seme. Bat bangin snow tu ika jing kordor juga jing ruai. Kadon kasur kepakat ut haki doonut jogi banang kham i jene ban chekri kham bahai me aingu ime tribe na kapanta kinong roi baro ni kilarwai hagane game kilarwai di kaman sin kilarwai di kadonut pagajin sem thangro banginget begini ki jingwai baro ki bang nilayo sno hagane game kilalong ka bor juga jingyaro ika buram ka jame Tribe ni duai na kabanta kani ka balang hane ha amaram kalon ka balang ka badang rit kalon ka balang ka badang long penban kalon ka balang ka bakan jaman si ka balang ka ba it yeme ka ba it ka kam jong me baki layai piang yi ki ji seng he na ka wei ka por si ku ipan nilai i ye ka jing kordor jong kani ka balang ni duai ko tribe man ker khui gi kumba kila pelut bot bat bor na kabanta kani ke jieseng menang thek si ki jingker ku kam kraw bun sha ka ji em jogi baki na la si banang pediang itu ipat ki jieseng na ka we ka bor si ku ipat ko trai kan ran ki bang yong sem ji para bengek si bala pen kre ban sa mit ki balawan sa si ke jieseng ko trai bin Kilon ki ying ki baki para bengek sa ka jing hon ka jing keman namar pangiloy ika doonut jong ki hang ne kalon doonut ka patuloj pen pedem soi bahai ki para bengek hagi ying ki sem jong ki atrai kan rat kerku ye kani ke jieseng ka barang sa lai sai ka sniro ki shekri ji try ki ban an ni ka khubor ka jong ne kan lon ka jing pan im thmai ki doonut jong ki bangek bat kham kan ki to ki bala sakma Yaki tu ki bala jinai na kamon jome try man pen pai pat yaki seka hima ka jome ko try bi kerkhui ki demi simenta barok asai ka sni ki jirwai baki benda ba per ki nom seka jingker ku na ka banta ka jinge seng barok ko bai hagane ke mit ko try bi ni sa ni no na ke jinge seng kunta to ai ke jinge ai ek dong Jesus Christ ka jinge ka jong play ka jinge spot ka jong sin ba ko to kinelai ho play orang kan ini hang ni lemekiri ko tro kaleng spot ka ni ka prathai na do mata se ko pam je ko amen